Karshabadon kamet hangta keni lang kipukni. Ya kini ki kentien ki ba ujisu ukuran ngi puli naka gospel jong u Lukas kalnong kaba kat nyau kadekot kaba lai punyau. Kamun ayu kani kijing ong u jisu karshabadon kamet hangta keni lang kipukni. Kani kadai ka porsi kaba ujisu ukuran ha kisenran. Haba kisenran ujisu kikli shipang kijing wan kahima ublay bat shipang kijing rongno. Nomor ladangi puli na kito kidkot ba lai pusau lai pusan bat lai pun rio. Hang tu ujisu u batai shipang kijing rongno. Ha kaba uong ba ha kata kamiet kindon arngot ha kawai kijing tia. Ya uway on shimno ti uway pat on ino. Arngot kinya terlihat ya kawai on shimno ti ya kawai pat on ino. Arngot kinya don halengka ya kawai on shimno ti ya uway pat on ino. Kabamut ba ombaro kin yo bentah ha kajing rongno. Nrei ki ban yo bentah ha kajing rongno. Kin long tang kita ki pukni ki bayai sa ha kata kamet. Kumta tong ini apa benia kat kum kaketin kajong ublay syapang kini ki pukni. Ki ai kini ki pukni. Ngini puli na ka kitab ujub kalau nong kaba lai pukandai kadekot kaba arpu nyau arpu pra bat lai po. Kini ki dekot ki ongkum ni. Ka pukni ka kiau shaneng da ka hukum jongwi. Bat ka tau ya kaskum halor jirong. Ka syong halor umau siang. Bat ka don la ka jika syong hangta halor ka kli umau siang. Bat ka kod baskam ki kon jong karu ki ya kejit ya kasnam. Bat habadon kamet yap hangta kadon. Kini kit khot na kaketin kajong ublay ki bangi puli menta na ka kitab ujub ko ong ba kapukni kasyong akli umau siang. Bat kadon kakut baskam hangta. Umau siang hani katau ya ukris. Namaladangi puli na ka benengkong syeki koren ka lenong ka basipau kodkot ka basau ko ong ti uta umau siang ulong ukris. Bat hang ni ki pukni katau yang ngayapi. Kumta kenang bangin yuk benta ha kajing rongno ni ha bandon ya kata kajing long ni ki karakter jong ka pukni. Hoi don sibun kita ki karakter kita kajing long jong ka pukni. Kabenengkong kumbangila puli na ka kitab ujub kong ba ka pukni ka syong bat ka don ya ka skum halor u mau siang. Bat ki kun jong ka ru ki syong bat halor u mau siang. Kumta ngirong ide banyai sa baik halor umau siang ubalong u nong penim jongi u Yesus Kristus. Baik yaki kun pukni warla ka kami ka ino yaki halor umau siang. Nomor bakalai benwat jingbam nrei ki kun jong ka kisyong baik halor uta umau siang. Hoi ki kun pukni kisyong ha kli umau siang. Kila bani ilut ya kijing itenat kilum kiwa ki klau ki betap. Nrei kimle ja kita ki jaka ba itenat bakring ya ki nomor ba kitip ba tangsho hiarna uni mau siang kinsa syap niap ha ki meraklau. Hoi ngiru ngiem ha kani ka pertai ka badap da ki rongpong ke kijing subha jongka kijing subha jongka pertai ki kring yangi bangin ngin ngop ha kita kijing subha ba ki rongpong jong kani ka pertai. Ndai lada ngi ya umau siang bolong ukres ngin leit cha kita kijing subha jong pertai. Ngiro ngin sayap ha kita ki pop jong kani ka pertai. Nomor ka shiti sya ki nong room kalnong ka ba nriu kerkor ka ba arpulai ka ong ka bainong ka pop kalong ka jingyap. Kumta to ngin nyai ne baik ha umau siang ka jing penim jongi. Om bangin herno sya kita ki jing subha jong kani ka pertai. Ka baar ka jinglong baar jong ka pukni kalong ki kun jong ka pukni ki ya kejit ya kasnam kenang makin kin he kin san. Kumta ngiru ngide ban kejit ya kasnam ujisu. Namar ka ketin yung ulay ko ong. Kasnam ujisu ka ajing Yohanes nriu sanpulay. Kasnam ujisu ka maap ya kipop. Matayos arpun riu arpupra. Kasnam ujisu ka panku ya kipop jongi baro. Shti benengkong Yohanes kalnong ka ba nengkong kod ubah nyaw. Hadin ka jeng no ublay unsa teno ya ka jing witar sya kani ka pertai. Nrei ladangidon kasnam ujisu kan penim yangi na kata ka jing witar ublay. Kumbangi puli na ka shti sya kinong rum kalnong ka basan
kat ke ba kendai kumta tongin long kum ki pukni kiban kejet ya kasnam ngiru ngin yai kejet ya kasnam ujisu nangta ka balai ki start war bnia ki ong ba lumda dei ba don ki pukni ha kani ka pertai kandap tang ki jing itung na ki met yap jong ki merat ki bala yap bat kini ki met yap bap ut ken wanra ya ki kenyang jing pang ba lai pujat ndre da ke jing don jong ki pukni ki bamno ya kita ki jebok ki jaban ya kita ki met yap bap ut jong ki merat ka penlong ya kani ka pertai bangin light na ki jing pang bat na ki jing sma utung kumjoro ha kani ka pertai ladang omdon ki ko jong blai ki berduai bat ki bayasa kani ka pertai kandap da ki pop baca klia ba utung bat ki jingpang balai puja nrai da ka jingdon jong ki ko jong blai ki bayasa berduai na komenta ki nong pop buon ki nong pop ki pai sho blai kumta ngiru ladangi kwa man yo menta ka jingrono ngide berduai na komenta ki nong pop kanang ba kin ino ya ki pop borok bat kin pai no sho jisu baro kinong pop ide benwan sho mo siang bolong ukres nangta ka basau ka jinglong jong ka pukni kalong ba sisen bam kala ban bam hadu 40% na ka jingkhia jong ka met jong ka kum ubriu baklan kan okonoru unomla ban bam palat na ka 10% na ka jingkhia ka met jong kum ta ngiru ide menlong kum ka pukni baklan bam ban bam shibun ya ka ktien ka jong ublai mar ka ktien ka jong blai kadai ka jingbam bak jam sim ka jongi nangta ka basan ka pukni kam jube ni atak ya kimarat ba syat baklan nrai ka jube tang kimarat ba la mansau ki bala janyap kumta ngiru ngide ban long kum ka pukni ngide ban le jungo ya ki bapang bestom ke bayi kendu ki jing jar ngide ban yarap ban benduai na ka benta jongki kaban rio kapukni haba kabam ki jabo ki puut ki madia bodoni kenyang jingpang beserkai kamju yo pang amar hapo amet jongka kadon ya kata ka jinglong ka bakar pang kadon ya kata ka asit baklain bah kabala bantang ya kino ki bi kenyang jingpang ba serkai kumta ngiro ngide bendon ya kata ka umpenyang asit kabala bantang ya kibor ka jingdum ya kibor usitan ngide bendon ya kajing persle kompanyang mensi makoi ka kten ublai ka krenshai ba klam mensi makoi da lei ro ngin om yo ban le sha ka hima ublai ngin om yo banta kajing rongno ka shthi shikinong rom kalnong ba pra ka khot ka ba kharwai ka ong nrei lada umensim jong uta ba pni pat yo jisu na kibayap ushongsa apo jong pi uta uba pni pat ya ukres na kibayap un penlong imru ya kita kimet bayap jong pi na uta umensim jong uba shongsa apo jong pi kumta ngidon kam ya umensim bukoi namar ba lada umdon umensim ko ngin om mi pat na kajing yap lane ngin om yo benta ha kajing rongno namar ha ka klipmat jong kajing rongno umensim bukoi un sopan kala ya kane kamat baput sya ka bomput syu kumta ban yo menta ha ke ma ublai ngide ban duai ban pan ya umensim bukoi nangta ka bah nyau ki kun pukni ki shong bai hakliar halor umosyang tak hadu bakin dasan bah hadu baki tap nyang joki kila klain bat kila la ban her kumta ngiru ngide ban yaisa bai ha umosyang bolong ukris tak hadu kajing longrang ba bah hadu kajing tau karnyang ka jingdap ukris kumba ong pol ha kashthi shaki nong episodes kalnong basau kat kor ka ba khatlai ka bapra ka pukni ka don atali kitab niang bat haba kiher ki penmi ya kijing sawa kumjo ngiru ngide bandon atali kitab niang ki baklan ki bala ban her atali kitab niang hangne ka thau ya kijing duai bat ya kijing ero ladangi puli na ka kitab u Ezekiel kalnong ka ba nengkong ka dokor ka ba arpusau ko ong ti haba kilayat ngalayo sngu ya kajing sawa kitab niang jongki kum kajing sawa ki umba kum kajing sawa badon bor baro kajing sawa kajing kewen kan kum kajing sawa upat haba kilayang kila penhiari la kitab niang kini kajing sawa jong kitab niang kadai
kajing sawa jong kijing ruai bat kijing iro kum ta ngide ban penjam ya kijing duai bat ya kijing iro namal nada ki tap nyang jongi ki tlot nginom la ban her kata kajing rongno kum ta la da pikwa ban yo banta kajing rongno ngide ban don ya ki tap nyang ki baklan ki tap nyang kajing duai bat ki jing iro kanang bengila ban her ban yeshemi utrai suj beneng namar kaktin jong blai ko ong ka shti ki banung kong sha ki tesolni kalnong ka basaw ka dakor ka ba kap niyaw ko ong onda kumta mangi ki badang im ya ki balapan sa anrong no yangi lemat ki ki loo ya kaban ya syami utrai hasuñ beneng te kumta ngin yai long junom lem bat utrai kumta ban yo umta kajing rong no kabanung kong ide ban yai ne ba u mosyang bolong ukres kum kan kini ki kun pukni ki yai ne ba alor uta mosyang kum ta ngiro ngide ban yai ne ba alor u mosyang bolong ukres ngimde ban ngop no kita kijing subha bat kijing tenat jong kane ka pertai andre ngide ban yai ne mosyang u bolong ukres tat hado kata kajing tau kajing dap renyang kajong ukres bat ngide ban yai duai bat penjam ya kijing duai bat kijing ro jongi kanang ba kan penklan ya kitab yang kijongi mangila ban her ban ya syam utrai hang tai steng sun iro itra